Kanekadek All India Radio Shalom ka khubor ban puli dailu setasim kinekilong kimat bakongsan jong ka khubor kumbah nyau klur ki kenthai kilayo ekaram ka basyongdor lailak klur tingka hakisnam baladem lengba ka mudra yojana ong menteri rangbadu Narendra Modi Rai ka Sarkar Meghalaya ban pensangya shwa klembu pol ya ka jingpenong election sa Garo Hills Autonomous District Council nakadaw ka jingdon ka klam COVID-19 Bat lejngo u MLA Karanikor uba Pius Marwen yaki yeng balasya penjulor haki hati klau haka shinong kala pahar kabahap hapo Karanikor Civil Subdivision. Menteri Rangbadu Narendra Modi nin kasi ulong bakumba nyuklor ki kenthai kelayo ekaram ka basyongdor lailak klor tengka hakis nembaladem lengba ka mudra yojana haba ajeng kren ki breu ha Maharashtra lengba ka video conferencing haka jingpelat patba ya ka kot balathohi do Dr. Balasaheb Vikhe Patil shapang ka jing im jong Menteri Rangbadu ulong ba unir unoyalam balaklat no ulatreshitom ban penklan batte ya ka mensim Jingskos kem bat shania halade hakibriu ki badung umudi ulakado ba kamudra scheme kalanang penbu ni kilat sengkam sengjam hakinong kendong bat kinong ri jingre bat nong rep ru kilayo jingmentoy lengba ki kisan credit card Menteri Rangbadu Narendra Modi nin kasi ulongru baki farm law kedai kicing pelat nakabanta ka kamrem bat kinong rep kimdai ban shu imsa kum kinong penmi bam hendrai kedai ban kelano sa kicing im kum kinong sengkam lajong ulong bakarukom ban penklan bat penyari ka yok ka kon bat kicing sengkam lajong kan kentiu shaprang yakari Ka Sarkar Meghalaya kalarai ban pensangya shwa klembu por ya ka jingpenong election sa Garo Hills Autonomous District Council GHADC nakadaw ka jingdon jong ka klam COVID-19 bat kan sa thum ya ka Board of Administrator nakabanta kilay pungut kidukhat jong ka council nakabanta ndriu banay loong Menteri Rangba Conrad K. Sangma Kasamay trekam jongka Executive Committee balalam khamat ta National People's Party kan kutno haka khat pratarik menta ubnai Menteri Rangba ul ongru bakamlong ka basuk ban penlong yak election ha GHADC hakum kani kapor badon ka klam COVID-19 Katanat Health and Family Welfare jong ka Sarkar pedeng kala penmi iki jing betha nakabanta bante lakam nakajing bit jong ka jing pang COVID-19 bat kiwede ki jing pang bajukhe nakajing kala samoy kum ka dengue malaria influenza chikungunya bat enteric fever Katanat kala ong bakini ki jing pang kila banbu jing haba test ya ka jing pang COVID-19 hai ku laboratory Katanat ka koit ka kya kala ong badan kam ban shim ni kila jing da ban penlong ka jing jurep ban pethu bhaya ka rukom long ladadon kum kini ki chat jing pang Kali India kala sakhi ya ka jingnang her suki pasuki jong ki priyo ki bayo ek jingpang COVID-19 ha ki santayo baladem ha ka ba shibnai menshwa ka jing yo pang ki priyo kala her shaka khandai phau hajar kat ba ha ki arpo saw kan ta balala kala her shaka san phau san hajar mun kala dandru ka jing her ha ki active case ha ka ba menta ki don pralak lai phau pra hajar tali Kanekadek All India Radio Shalom kabon lam shapi ya ka kubor. Laitli kijingblin bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iweng na iwei pan. Habay dan lang haju. Sait bhai kikti bat batab hai ka khmat bat le kita bunsin. 2 minit lang banile persya ya kejimpang COVID-19. Ban beteng biang ya ki khubor UMLA Karanikor uba Pius Marwen nen kasngi ulalit jingo ya kashnong kala pahar kabadan hajan ka kapur India Bangladesh kabaha upo Karanikor Civil Subdivision ha Southwest Khasi Hills District hakaba ulasam ki marbam shikilongying ki bala shakta na ka jingwan tur bat penjulor jong ki hati khlaw ha kasngi sa jan bat sngi uble balala uba Marwen ulapentem bakidon arpau saw yeng hakani kashnong kala pahar
ha ka ba khat artli kila sha pinjulor ha ki hati khlau bat menta komba san phausan ngut ki brio kila long klem yen klem sem bat apan sa shipor yaki ha community hall jong ka shnong bat ha ka shnong rajai uba marwen ul ongru ba ukermen bakat nan kan ongbia ukermen ba ka disaster management bat ka revenue department kan ajing arab klo yaki long yin ki bla mat yakani ka jingja Namar ka jing tua khndo dangshan ha ka surak shinlong bypass bat da ka babut ru ya ki jing tha balapin mi da ka National Highway Authority of India NHAI Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ula hukum ban khang ya ka ne ka surak man la ka si nadu ka por khandai baje min stam hadu san baje janmit ka hukum ka kaduru bala IT ho officer in charge jong ka Mauran Keneng Police Station ban pintri kam ya ka jing khang ya ka ne ka surak bypass ka Royal Global University Guwahati rengkat ke jenis nok tilang bat ke North Eastern Hill University Shillong bat ru ke National Cheng Kung University Hospital NCKUH na Taiwan ke lapan long yak online international short term course ba shitayo halor kapang recent advances of 3D printing and its biomedical engineering applications kabalas dang na do ka khat ar tarik bat kan kut haka khan reu tarik menta ubnai kane ka program ajing hikai kan ajing tip shibun yekinungi shimbanta hakaliang ka 3D printing technology kaba kijupanan kambhamanta hakiliang jingpuli bapher MLA jong ka South Shillong ubalong ru unoyalam ka seng BJP uba sanbor shulai ula tho shithi sha umantri rang badu Narendra Modi ba untuk larlem halor ka jingdawa ban plat no yo Father Stan Swami klem ka jingbu kandon da ka baprakhat yakarta bat ka koit ka khya cho Hakashiti UMLA ulong ba Father Stan Swami prapaulais nem karta uday ulengdo niam jong ka kanhon niam Jesuit na Jharkhand ubajutre shit hembha na kabanta ki hok jong ki pai room bat lakem yu da ka National Investigation Agency NIA haka pratarik menta ubnai UMLA ulong ru banadu kaski palay baladem 4 tip satya shanu Father Stan Swami udon Tripura kajindon jengki brio ke belangat hakajing pang COVID-19 hakaski baar kalong arpo prajar hendres pa inyo po prangut baro hadian basa arspa khan nyongut ki brio ke layot maya kajing pang kajing yap jengki brio nakani kajing pang ru kalakeo shakalais pa khat saungut layathu katanat ka koit ka khya nakilais pa khat saungut ki blayam shispa inyo pongut ki dei ki bana West Tripura District lo ong shushu ka khubor nakatanat ka koit ka khya ban penkut ya ka khubor sa sisen yang pensau ya kimat bakongsan kumba nyuklur ki kan thai ke layo ek ram ka basong dor lai lak klur tengka hai kisnem baladeb leng ba ka mudra yojana ong umantri rang badu Narendra Modi Rai ka Sarkar Meghalaya ban pensange shwa klembu por ya ka jingpnong election shaka Garo Hills Autonomous District Council nakadaw ka jingdon ka klam COVID-19 Bat let jungo MLA Karanikor uba Pius Marwen yaki yeng bala sha penchulor haki hati klau hakashnong kala pahar kabaha papo Karanikor Civil Subdivision. Katto ko khubor kalakut nak All India Radio Shillong.